Hynñiewtrep Youth Council mynta ka sngi ka la ïakynduh ïa ki heh jong ka Shillong Municipal Board ban dawa ban weng noh mardor ïa ki jaka bret ñiut na Motphran hapoh shi sngi ar sngi. Ka seng ka la ong ba ka jingdon jong kane ka jaka bret ñiut ka la pynlong ïa ka Motphran kum ka marten hapdeng jong ka sor Shillong, namar ba ki ñiut la shu bret pathar sha ki lynti syngkien, kaba la i long kaba i sait met haduh katta katta. U President ka HYC u Bah Roykupar Synrem haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka seng dang shen ha ka 2 tarik Jymmang ka la dep ban pynlong ïa ka jingjurip ïa ka jaka bret ñiut ha Motphran bad ka la lap ïa ki briew kiba pyndonkam ïa katei ka jaka kum ka jaka rieh tngen ban dih ïa u drok bad ban leh ïa kiwei ki jait kam sniew. U la ong ba ka seng ka la dep aiti ruh da ka jingthoh sha ki heh ka municipal ba ka dei ban weng noh hapoh shi sngi, bad lada kim leh ei ei ka seng kan sa leit ban weng hi ïa katei ka jaka bret ñiut bad kan sa buh ha Shillong Municipal Board. Kynduh ka jong ngi mynta ka sngi ïa ki officer ngi hapoh Shillong Municipal Board. Ha ka jingshisha ngi la don jingmut ban ïakynduh ïa u CEO bad ïa u engineer. Hynrei na ki daw bym lah kiar na ka liang jong u CEO u don meeting kaba urgent, khlem lah ban ïakynduh bad ngi, hynrei ngi la ïoh ban ïakynduh ïa uwei pat u officer uba dei ba peit ïa kane ka kam. Kumba shu pynkynmaw na ka liang jong ka seng, ha ka 2 tarik mynta u bnai ngi la pynlong ïa ka jingjurip ïa ka jaka bret ñiut hangtei hapoh Motphran. Ha ka jingjurip ka jong ngi na ka liang jong ka seng, ki nongïalam jong ka seng, ki dkhot jong ka seng, ngi la lap ïa ki briew kiba pyndonkam ïa kato ka jaka kum ka jaka ban rieh tngen, ban dih drugs bad ban leh ïa shibun kiwei pat ki jait kam sniew, ka mut ban ïa die drugs bad kumjuh ruh ban ïa die. Te hadien ba ngi la lap ïa kane ka jingjia, na ka liang jong ka seng ngi la ïoh ban bat ïa saw ngut san ngut ki briew. Bad kumjuh ruh, hadien ka jingud jong ki briew kiba ïaid ba ïeng na kato ka jaka bad kumjuh kiba shong dukan, ïa ka jingpynmih ïa ka jingsma ka bym lah shah shuh, namar ba ïa ki ñiut la shu ïeh baroh shi sngi ha kato ka jaka bret ñiut. Na ka liang jong ka seng, ngi la wan ban ïakynduh ban ai ruh da ka jingthoh ha ki nongpynïaid jong ka Shillong Municipal Board ban dawa ba ki dei ban weng noh mardor ïa kito ki jaka bret ñiut ha kato, nangtei napoh Motphran. Namar ba ka jingdon jong kane ka jaka bret ñiut ka la pynlong ïa ka Motphran kum kata ka marten hapdeng jong ka sor, namar la shu bret ïa ki ñiut, ym dei tang ha kito ki jaka bret ñiut, hynrei la bret pathar lut sha lynti sha syngkien ïa kaba la i sait met ban peit. Bad kaba ar ka long ba ka jingdon jong kato ka jaka bret ñiut hangto ka la long ka ktem jong ka jingïadih drugs pylleng pylleng mynsngi mynnong, ha kaba ki khynnah rit, ki khynnah skul, ki khun ki kti ki jong ngi ki ïaid ki ïeng nangto ki ïohi ïa ka jingleh jong kine ki briew ba ki dung inject pylleng pylleng ha kato ka jaka. Bad kumjuh ruh ka la long kata ka kynja, ka jaka kaba ïakhaïi ïa une u mardih lane ïa kine ki kynja drugs. Te kine kiei kiei ki pynlong ïa ngi kum ka seng ban sngewkhia bad ngi la wan ban buh ïa ka jingthoh ha khmat jong ka Shillong Municipal Board ban dawa ba ki dei ban weng noh mardor. Bad lada ka Shillong Municipal Board kam lah ban weng da lade, na ka liang jong ka seng ngin sa shim ïa ka sienjam ha kaba ngin sa leit ban weng hi. Namar ngim shu lah ban shu peit ïa kine ki jingjia kiba i sait met, kine ki jinglong ki ban wanrah ïa kiei kiei ka bym itynnad ïa ka sor Shillong bad khamtam eh ïa ka Motphran, ha kaba ki briew na kylleng ka pyrthei haba ki wan hangne hapoh Shillong ki kwah ban ïohi ïa ka Ïewduh. Bad ban rung ha Ïewduh ki hap ban rung lyngba ka Motphran. Te shuwa ban rung ha kata ka ïew kaba don nam ka jong ngi kum kata ka Ïewduh kaba la bna nam ha kylleng ka pyrthei, kin ïohi shuwa ïa ki jingjaboh, kin ïohi shuwa ïa ki jingjia ki bym pynitynnad, kiba pynpaw ïa ka dur da kumwei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ïa ka sor Shillong hi baroh kawei. Te ngi la buh ïa ka jingdawa ha khmat jong ka Shillong Municipal Board bad ha ka jingïakren ka jong ngi bad uwei na ki officer u la ong ba un shim khia ïa kane ka kam ha kaba ki lah ban weng noh ha ka shi sngi bad ar sngi ka por. Te lada ka municipal kam shim khia ïa kane ka jingdawa jong ka seng, na ka liang jong ka seng ngin sa leh kaei kaba donkam ban leh, ba lada donkam ban weng hi da lade ruh ngin sa weng bad ngin sa wan buh hangne hapoh Shillong Municipal hi office ïa kito ki jaka bret ñiut hangthie. Te kata ka dei ka jingwan ïakynduh ka jong ngi mynta ka sngi kaba ngi sngew bad ngi ngeit ba ka municipal board kan sa shim jingkitkhlieh, kan sa shim ïa ka jingkitkhlieh kaba kan leh ïa kaba donkam. Ki ai por.